Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai yupi baru kini kilong ki khubor bam takasni. Menteri Rangba ke jela ukonrat ki sangma ne kasngi ulapan na ba ke sorkar jela kan ai arpholak tingka shigi bahaiing hasem jung usepoi aibor madur ushipai jung katen battalion jung ka Assam regiment ubla khlat no. Da ka lenlade la ka jong ka jing im Siachen ha ka nyutrik unai wing. Menteri Rangba ke jela ulapan menai kate ha ka rinsan social media ka jong u ne kasngi ublai. Ulapan pauru ia kajing sngongo ia kajing silur jong uni ushipai uba IT ia kajong kajing im ha kajing shakri ha kakamban yadai kari Siachen. Ni ai kublai ia kajing silur jong usipoi abak madur ka Assam regiment ubala IT ia kajing im ha kakam jong u ha kanyutrik unai wing arajar arpsau Siachen. Usipoi madur ubana kashnong maubri ha ribhoi district jong kajila Meghalaya ulapan ia kabensim idri kabeshisha. Laong Menteri Rangba ba kajing lenlade kajong u kanong ka ba on omla ban glen ngi buram ya kajing IT kajong u bat ngi kenmawi kajing IT lut jong u na gabenta kari kajongi kajing sngolam jongi college ka yeng kasam jong usepoi madur bat ngi yeng ha kajing ya teli bat ki ha kane ka khalman jong kajing sngosi ka sarkar jela ka ai kajing kershan ka bapura bar kajing sngolam ya kati kalong yeng ka bala du no ya usepoi madur lapen pau ukonrat bat benrap ai bakajing shilur bakajing lenlade jung usepoi ai bok madur kan ai mensi mi ki pateng banwan bat baka mati jung u kan im jungnom ha ki dok nut ki jongi